khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. People United Front. Ngi ainguh ïa U Blei ba u la ri la sumar ïa ngi, ba ngi la ïoh haduh kane ka lad ban long ki dkhot nongkitkam jong ka seng hi baroh kawei. Blei un ïarap ïa ngi. Ka jingthmu ban pyntyllun ïa ka shalyntem jong ka jingshakri bad ban kit ïa ka ïeh ka shan jong ki paidbah, ka Meghalaya People United Front, MPUF, East Jaintia Hills District, ka la lah ban plie noh ïa ka ophis treikam bad ban pynkha sa kiwei pat ka tnat hapoh ka district. Ïa kane ka ophis treikam kaba don ha Khliehriat la plie ïa ka da u President Rangbah u Dapaiwanmi Laloo, bad ha kajuh ka por u la pynskhem ïa ki dkhot nongkitkam ka MPUF Khliehriat Circle. Ha katei ka sngi la don lang u President ka Khliehriat u Kyrshan Blah, u General Secretary CB u Aimam Saad, bad kiwei kiwei dkhot ha ka jingïalang kaba la pynïaid da u General Secretary u K Siangshai, kaba la long ruh ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2021. Kajuh sha kajuh, hynrei nga na liang nga ka jep don hi ong ïa phi, neibhah ïoh ïa phi bun sien ïa ka seng jong ngi u chah kawang bad na nen chaba. Kam jong ngi bun sien u ni u dei u bun soh, bun sien ha u sampat, la tel mhoi do ni kyrmen. Neibhah kam ong ngi, i mem man i te nongto, mem man te nongte hynrei lai khi mo. Neibhah ban u ïeng cha surok u khynrong kti cha trok, bha u lai khi, neibhah lai tang ka te ka lute. Sa ka wi ong ïa phi, u psiah ïa kane ka seng jong ngi, to ka ïa u em kam, to ka jingïaid chah u em kam don hi. Ka jingïaid chah mut ryngkat ka burom ka liang uwi uwi, mut mhoi sñiaw he, mhoi ong ong u president ïa u leh tu member ka bungai lane tu member, mhoi tu sa mut u hap em ka te ka cooperation coordination pyrdi ïong i para member. Khnang ba la chah beiñ la kynnoh i leh, neibhah da phi ïoh ïa phi. Chah beiñ mynta, kat mynstep le so tylli unit dawai. Chah beiñ mynta, kat mynstep ïa tylli unit dawai. Katu man ka kam jingkyrkhu ïa ka seng ïa phi baroh kawei. Neibhah da phi la ïoh ïa phi dang poi di sngi dang poi. Te ong ïa phi, mhoi ap, mhoi u sngap hi te wa beiñ wa kynnoh ïa bru, neibhah. I bun sien i bru chah beiñ to i bru em ïoh leh ïa ïa. Te mynta leh phi ïa ïa, te bru beiñ ba. Te la phi klam i bru. Tang mih da ïong leh, mhoi hap chong bai. Te ma ha ïong chong bai leh u klam u bru mna ye. Te ma ha te mhoi hap ite. Te ïa luti ba mynta da bai kani ka ïong ka Khliehriat Circle. Ïa luti ba hapoh jingïalam ïong President Secretary u pait phi ïa ki issue ki u toh ïa kani ka imlang sahlang khamtam hapoh kani sor Khliehriat neibhah. Kam ba tip ïa to ka district ba dang mih thymme. Ba dang khynnah dang bun ïa jingduna. Sa ka wi ka thong ïong ka MPF ïong ka East Jaintia Hills hi baroh kawei. Ka thong ïong ka ha kani ka hynñiew snem la kamon kamon leh. Issue kaba da pynkhreh ïa to u dawa u pynkup kane ka CHC sha ka District Civil Hospital. U Teiñ, u Randin, u Mhoi, u pyndem, dei wa toh, ha wa leh dei wa toh. Hynrei ha wa leh donhi dei wa toh, em kam sngewthuh i ïa ka jingbakla ïa u. Ka man kata ka seng ïing ka hong nongrim ka skhem, wei wa Mhoi u i ladi ïa ki wan ki wan ki bru, u pynthoh ria ïa ka seng, la ha ki wan ki wan ki mynta, khamtam ha jingtoh wa pynjah burom ïa ka seng ïong i. Ka seng ïong i em wa ka nongrim ka skhem, e wa dang ïa ïa leh ko, nei ni chikmat, nei bynta ka ïa ki em ïa bru. Kynnoh la chah kynnoh i, te la ïang ïa nga i dang chwa sngi kan perform i ïa ka seng Malang stai sa thaiñ sa chnong ïong i stai. Mem mo beiñ, mem mo kynnoh. Naduh da perform ïa ka seng Malang sa thaiñ ïong i stai sa chnong unit. Bun ki nongkynnoh e e. Hanla em ki chah, hanla da em kiwa kynnoh la, nga liang nga mem sñiaw ïam rem o, mem sñiaw ïa. Duh jingkyrmen o, ïa nga nongrim muskem, lai o, ulti wa toh hi u lai. Ka bru la, em hi dem sen mut, wa teng hi, wa ïa hi.